Sa kawaipat kakenhun nak SHNONG Mawpen hima bawal kalami ban pensai hakanik si thot ding halo ka jingwantur jong kawai kaliang syakhe HDC hakatiyo baladem habakrem bagilap thai khubor uba tamdor risau uloong bakate Kynrum Kynram kami tang nakadaw bakipano ikot kislano RANGBAH SHNONG barim hadien bala simti do akting RANGBAH SHNONG uloong ru bakat kum korkom basisien balakut kasamoy trekam RANGBAH SHNONG barim ulade ban AITI no ikot kisla so RANGBAH SHNONG batmai hendrei kani kamsem lalong kumta ha Mawpen namarute RANGBAH SHNONG barim nakidaw ki bomla bantep ulapan ban AITI yakikot kisla Khat kon sne men suang along khat bapura jongka darbar SHNONG Mawpen bat hadu kini klip mat bamenta te kajingwan jongi hangne menta kalong bangiwan nak sur jong pajba jong SHNONG Mawpen kanong rim ka bangiwan hangne kalong ba ka bangi iya ki digilat patai kubor hakalai tarik kajingkran ki katu kat ni ki pajba nong SHNONG jong SHNONG Mawpen kajingkan tho akabaidei bat kajing thor acting RANGBAH SHNONG jong usim ke Mawphor te hadin bangila puli bnia ya ki rules ti ak jong ka Mawphor ngiwan hangne ban percaya khamat jong pi ki press media mta singi hak beidei ba kajing thung jong usim yu acting RANGBAH SHNONG hapo SHNONG Mawpen kajing thung jong acting yu jong usim yu acting RANGBAH SHNONG kamdei da kano ka chipen khain la se kat kum ki rules ki ak jong ka Mawphor ngi su thu shai ba kat kum ki rules ki ak jong ka Mawphor usim udon ka hok udon ka benta ba unthong yu acting RANGBAH SHNONG hadin balakut ketem kum RANGBAH SHNONG kajinglong RANGBAH SHNONG jong iba anjelas do khat nadu arjasan kan kut hadu arjar po na kajing kang sai sing pasal jang mo la sajid RANGBAH SHNONG iba anjelas do khat nadu arjar kasan bat katem kut hadu arjar arpo haka arpo terik jong brefab bat nakaliang jong sim ula penmi ko order ba un penlong no ya kajingjit RANGBAH SHNONG haka arpo terik jong bonai mas dei nak takadaw ba nakaliang jong sim upen sange no nakadaw ke jingwan jong ne khlam COVID-19 jong ne usnem bamenta te hadin kata nakaliang usim ula pentip ha ki dekhot jong ke isi bat kat tu kat ningut kirurong ba papa khmat po ka SHNONG kathau jong ka SHNONG Mawpen ba un bon khot ya ke jingilam bang ya perkhat na benta ke jingdon kam namta ka ibit kebiang namta ka imlang ka selang po SHNONG Mawpen nak kham tame hak beidei bat ke jing ben kre ban jit yu acting RANGBAH SHNONG kamdei ke jingle don bor kamdei ke jingle bakla jong sim ula dan ke consultation bat ngi ki pajba bat ngi ki isi barim jong SHNONG Mawpen kata kalau pasaya te hadin bang ilai consultation hakalai putrik na kaliang jong kat tu kat ni ki baladep kran hakalai trik ki bla penmi press media berkajing keno jong kat tu kat ni hakabai dei bat usim jong Mawpen makir ki dodlah kata kalai putrik bani consultation bani kran bani perkan hakabai dei ban jid acting RANGBAH SHNONG makiru kila kubur lang bakalong ke badai bangin jid acting RANGBAH SHNONG ban hadin bang ilayo ban jid acting RANGBAH SHNONG ni ba biken dro Karbani, bonlong acting RANGBAH SHNONG SHNONG Mawpen. Kamdon kano huri-hura. Kala yaj baik yer ti mo. Kata kalong kapesai hadu kata-kata. Ti hadin ba kami ke order na kaliang usim. Bar ula forward kaliang jong how kaliang jong RANGBAH SHNONG barim. Ba dakumno pidei ban AITI no ikot kisla how acting RANGBAH SHNONG. Kata ka julong hi kanorim. Ka julong hi korkom mo SHNONG Mawpen jungi. Ka julong hi korkom mo ka hi bawal jungi. Kala don diki aks kirur sibabiang. Ban hadin bagi la pulih bahai kirul setiap jeng Mawpen ngiwan hangne ban percaya kemat jopim taksi kata ka di jing sisa ti hadin ba kami ko order na kaliang usim berlapa hak ting hau RANGBAH SHNONG barim jong SHNONG Mawpen ba usuba bepin AITI no yakikot kisla hadin balkot katem na kaliang jong ni RANGBAH SHNONG ngiwan percaya kemat jong pi ngalong udkhot barim jong isi SHNONG Mawpen ngati ba lo hakabai dei ba ka jing priat kam jong ni RANGBAH SHNONG barim jong SHNONG Mawpen uklam khot wadi ka darbar SHNONG la saus ne mansua saus nem ukhot ta kasin ke banikong ha katem ke banikong sedang arjasan ha kerjaan riu ukhot ya ka darbar pulun ya SHNONG Mawpen hadin nang tau kham khot syuk darbar pulun ula chuliat dan bar tamwe wat ngi ki khot jong isi barim ngimdon jitip ai har kul kompediat SHNONG priat thap kata ka jing sisa bat hadin ba ka jing peta na kalian ka district council ya RANGBAH SHNONG barim ba subha kini ki khot kis lagi adon ni ngisngon percaya khmat ju piu taksing kamdai mai keren lamler ring keren ikut ki khot kis la kadai ka jing thok buat ka district council nak district council kelapa hau RANGBAH SHNONG barim jong ka SHNONG Mawpen pidei ban AITI no ikot kisla bar ki jing don kam jong ka SHNONG barkhot ti hadin nang ta kasami kene huri-hura dei nak daw ba bai dei bar ka jing tha jong usim rengkat ka district council ban AITI no ikot kisla bar ki jing don jing em jong ka SHNONG Mawpen kasami ketu khot bor hakalai tarik ladingi challenge ring ngimwan hangni ngisu thu shai ba ka protocol jong ka sokar me khalia kamsha kamtam hak bedei ban ka khlam COVID-19 menta ngidon hangni ba sekretari barim iba Herol Risau koordinator jong SHNONG Mawpen iba Walam NCM nang tai iba Lajpar idai udkhot isi
Kamdai bang ngi kren lam ler ki baro. Ngi kren nanu ka mensim. Ngi kum ki briu, ki bala sempang, ki briu ki bala pule, ya ki an ki rukom, ki an ki kanun jo kai bawal. Ngi wan hani ban persai kemat jo pim tasni. Kata ka di rukom. Reto ula long rabak sinong. Bat hadin nang ta hapding ke jigbon kam jong ila se irisan no kata kapor. Kamdai bala syabe don bol asyak kedi jubor ha ki paj ba nang SHNONG jo kecom Mawpen. Hari nadu kata kapor ba ula resign ya ke jinglong rabak sinong. Udang long hi udekot jong isi jo SHNONG Mawpen. Hadu kini kisni bamtar. The CM and the Dorbar make it consultation with the villagers appoint an acting Rabbi SHNONG from the elders of the village. The most behanding and taking over charge of the property materials of the village by the proceeding RANGBAH SHNONG to the succeeding RANGBAH SHNONG in the presence of the elders of the village with a report. Katakanlah saya, kani kalau don lupa. Nomor kubakran itu iwai balakran menhakani kalai tarik. Iwang ba kam judon. Kata kajing banjir tak ting apa SHNONG Mawpen. Kata kalau kau bapak kelak, kita syukur dia kau belak belong. Kata kalau asai, kau akan terus jangan berbual. Kau ada ni.